Nambar 334. In this Holy Mass, we shall pray for Marcus Diengdoh and all his children, for good health and love among all of them. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin kubur ba ngi long ki nongpop, nang ban long kiba la khreh ban la ïam ïa ki jingmaïa bakhuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad ka ktien, da ki kam bad ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ai sa ka ksohti ïa ki angel bakhuid ryngkhuid, bad ha phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei jong ka bor, ko Tympei jong baroh kaba batham, to bsiap ha ki dohnud jong ngi ïa ka jingïeit ïa ka kyrteng jong me, bad to ai ba da ka jingroi jong ka jingriblei men pynsan ha ngi ïa kiei kiei baroh kiba bha, bad da kaba jingsumar bad jingsharai jong me, men ïada ïa kata kaba me la pynsan. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, to hikai na nga bad na u Apollos ban ym ïaid palat ïa kata kaba la thoh, ba yn ym don uwei na phi uba sngew sarong na ka bynta uwei pyrshah ïa uwei pat. Namar mano uba ïohi ïa kaei kaei kaba pher ha phi, kaei kaba phi don ïa kaba phim shym la ïoh pdeng? Te lada phi la ïoh pdeng ïa ka, te balei phi sngew khraw la kumba kam dei ka jingai sngewbha. Mynta phi la da dap lypa, phi la da riewspah lypa, khlem ma ngi phi la long ki syiem, bad phim da la synshar. Ngin jin da la ïoh bynta ha kata ka jingsynshar bad phi. Namar nga sngew ba U Blei u la pynpaw ïa ngi ki apostol kum kiba khatduh eh, la kum ki briew kiba la pynrem ban ïap, namar ngi la kylla long ka jingpeitkai ha ka pyrthei, ha ki angel bad ha ki briew. Ngi long ki bieit na ka bynta U Khrist. Phi pat kiba stad ha U Khrist, ngi long kiba tlot. Phi pat kiba khlaiñ, ïa phi la ñiew kiba don burom, ïa ngi pat ba khlem burom. Haduh mynta kumne ngi thngan bad ngi sleng, ngi rem da ki jaiñjot, ngi la shah shoh bad ngim don ïing don sem, bad ngi la thait la jrem, bad ngi la trei shitom da la ki kti. Haba shah kren beiñ ngi kyrkhu, haba shah leh beiñ ngi la shah la ka shah. Haba la shah thadrong ngi la pyrshang ban kren sbun. Ngi la kylla long ba ngi la long mynta ka synrum jong ka pyrthei, kaba tam kyntait jong kiei kiei baroh. Ngam thoh ïa kane ban pynlehraiñ ïa phi, hynrei ban sneng ïa phi kum ïa ki khun ba ïeit jong nga. Wat la phi don bun byllai ki nonghikai ha U Khrist, phim don pat shibun ki kpa. Naba nga la kylla long u kpa jong phi ha U Khrist Jisu da ka gospel. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 865. 865. Ngin rwai antiphon kaba ar. Dkhot 17, 18, ter ter. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha ka sngi Sabbath, katba U Jisu u dang ïeit lyngba ki lyngkha kiew, ki synran jong u ki la kheit ïa ki terjup kiew, ki la kyrjaw ïa ki ha ki sla kti bad ki la bam. Hynrei katto katne na ki Pharisi ki la ong, balei sha phi leh ïa kaba ym bit ban leh ha ka Sabbath? Te U Jisu u la jubab, phim pat ju pule mo aïu u Dabid u la leh mynba u la thngan, ma u lem bad kito kiba la ïadon baduh, kumno u la leit rung ha ka ïing U Blei, bad u la shim bad bam ïa u puhpyni, ïa ba ym bit mano mano ban bam lait tang ki lyngdoh. Bad u la ai ruh ha kito kiba la ïadon baduh. Bad u la ong ha ki, u Khun u briew u long u Kynrad jong ka Sabbath. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. My dear brothers and sisters in Jesus Christ, Ko hynmen ko para jong nga ha U Trai Jisu Khrist. How can we talk to a hungry man without feeding him first? Kumno ngi kren ïa u briew uba thngan shuwa lymda ngi pynkdang, ngi ai bam shuwa ïa u? There is a story told about little Johnny. Don kawei ka khana shaphang uwei u Johnny. Little Johnny wanted to see God. Une u khynnah barit u Johnny u kwah ban ïohi ïa U Blei. So one morning he told his mummy, "Mummy, today I'm going to meet God." Te ha kawei ka sngi u la ong ïa ka kmie la jong, mynta ka sngi ngan leit ïakynduh ïa U Blei. His mother prepared lunch box for him because he might feel hungry on the way. Bad ka kmie jong u ka la pynkhreh ban song ja, namar ba ka pyrkhat ba ha lynti ba u leit un sa thngan. Little Johnny set out from home and he began to search for God. Bad ynda une u Johnny u la mih na ka ïing jong u, u la sdang ban wad ïa U Blei. He went through the streets, he went through the villages, he went through the valley, and he went practically everywhere searching for God. Bad u la leit ha ki lynti ki syngkien bapher bapher, sha ki lum ki wah, bad ha ki jaka ïew, u la leit sha bun ki jaka. Finally, u la sngew ba ne lehse don hangta, u la leit lut ïa kita ki jaka. Finally, little Johnny was so tired and hungry, and he sat down in a park to have his lunch. Bad hadien kata ka jingïaid jong u, u la thait, u la jrem, bad u la shong ha kawei ka lynti, ha kawei ka jaka, bad u la sdang ban bam ïa kata ka ja. In the park, he came across an old man. Bad ha kata ka lynti, haduh lynti ba u shong hangta, ban mut ban bam, u la ïakynduh ïa uwei u briew uba tymmen. Little Johnny went and sat beside him to share his lunch with the old man. Bad une u khynnah Johnny u la leit hajan jong uta u tymmen, bad u la ïa ai lem ïa kata ka jingbam ba u don. Both of them had food together and they spent time in talking each other and laughing a while. Bad baroh arngut ki la ïa bam lang da ka jingkmen, ki la ïa kren ïa khana bad ka ïa rkhie artat. Finally, little Johnny got back home. Bad khadduh ha kata ka sngi une u Johnny u la leit phai sha ïing. Mummy asked him, "Johnny, did you meet God?" Bad ka kmie jong u ka la kylli, "Johnny, me la ïakynduh ïa U Blei?" He said, "Yes, I met God and I even shared my meal with him, but he is much elder than I expected." Bad u la ïathuh, "Hooid, nga la ïakynduh ïa U Blei, bad ngi la ïa bam ryngkat bad u." Bad u la ïathuh ka kmie ba uta U Blei uba u ïakynduh u la long kham tymmen ban ïa kaba u la khmih lynti. Now the old man as well went back home and he spoke to his wife. Bad uta u tymmen ruh u la leit sha ïing, bad u la kren ïa ka kurim ka jong u. "Today I met God And he is much younger than I expected. Ma u ne u tymmen ruh u la ïathuh ha ka kurim jong u. Mynta ka sngi nga la ïakynduh ïa U Blei, tang ba kumba nga khmih lynti um long, namar ba u long kham rit, kham khynnah ban ïa kaba nga khmih lynti. God lives in each one of us, and we are all made in the image and likeness of God. U Blei u don ha ngi iwei pa iwei, namar ba ïa ngi la thaw ha ka dur jong U Blei. That is why when we see a baby smiling, we are so attracted, we are so happy. Ka dei na kane ka daw haba ngi i ïa khyllung ba phuh samrkhie, baroh khoit ngi kwah ban peit. And God loves the humanity. God takes care of our needs, everyday human needs. Bad U Blei u ïeit ïa u khun bynriew baroh khoit, bad u sumar sukher, u bsa u btiah, bad u pynbiang ïa man la ki jingdonkam jong u briew. And now God is so lovable and He is full of love that He even crosses all barriers to love us, to take care of our needs. Bad U Blei u ïeit ïa ngi haduh katta katta, bad ym don kano kano ruh kaba khanglad ïa u ba un wan sha ngi. For God, law of love takes precedence over all other human laws that we can think of. Na ka bynta jong U Blei, ka aiñ jong ka jingïeit ka long kaba hakhmat duh ban ïa baroh khoit kiwei pat. So in the gospel passage today, we find a Sabbath controversy where Jesus will tell us law of love is above all other laws. Bad ha kane ka jingpule kaba mynta ka sngi, ngi sngew shaphang ka jingïatainia shaphang ka Sabbath, bad u dei U Trai Jisu u la batai ïa kata ka jinglong halor jong ka jingïeit, wat halor ka sngi jong ka Sabbath ruh. Jesus and his disciples were passing through a wheat field. Bad ha kane ka jingpule ngi sngew ba ki synran jong U Jisu ki dang ïaid lyngba jong kawei ka lyngkha kew. Disciples grew hungry and they began to pluck some grains of wheat and began to eat. Bad ki synran ki jong u ki la thngan, bad ki la sdang ban ïa synrut ïa kita ki symboh kew. Seeing this, religious authorities, Pharisees, scribes, they asked, "Why are you doing what is not lawful on the Sabbath day?" Bad haba kine ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la kylli, balei kine ki la leh ïa kata kaba ym dei ban leh ha ka sngi Sabbath? But then the question itself is wrong, because it is legal to eat, you know, even from neighbor's field when someone is really hungry. It was allowed. Law allowed that. Hynrei kane ka jingong ïa kane ka rukom ong ïa kane ka aiñ ka long kaba bakla, namar ba haba katkum ka aiñ, lada uno uno u thngan, ka long kaba bit ban shim ïa kano kano ka jingbam, wat la ka dei jong u paramarjan ruh. Now it became unlawful for them because they interpreted in such a manner. Na ka bynta jong ki ka la long ka jingpynkheiñ aiñ, namar ba ka dei ka rukom batai jong ki ïa ka aiñ. So when disciples plucked the grains of wheat, they interpreted as harvesting, which is against the law. Bad ïa kata ka jingkheit jong ki ïa uta u symboh kew, kine ki batai kata ka dur ban pynïasyriem ba ka dei ka jingot. When they rubbed the wheat in their hands, they interpreted it as threshing, which is not lawful on a Sabbath. Bad ïa ka jingkyrjaw jong ki ïa uta u symboh kew ha ka sla kti jong ki, ki pynïaryngkat bad ïa ka jingdung ïa u kew, ban pynïakhlad bad ki stad jong u kew. And to eat it, they winnowed the chaff, so that is considered as winnowing. Bad haba ki la pynïakhlad ha ka kti jong ki ïa uta u sop jong u kew, te ki pynïasyriem, pynïaryngkat bad kata ka jingleh jong ki bad ka jingpynher stad. So all these actions of the disciples, they interpreted it as work on the Sabbath day, which is not lawful. Bad kine ki stad aiñ ki la pynïaryngkat ïa kita ki jingleh jong kine ki synran jong U Jisu bad kita kiba long ka jingpynkheiñ aiñ lada leh ha ka Sabbath. That is where Jesus comes to the rescue of the disciples, defending them. Bad kane ka dei ha kata kaba long ha kane ka dur ba U Jisu u la wan ban ïada ïa ki. The disciples felt hungry and they wanted to eat some food. Ki synran ki la sngewthngan bad ki la kwah bam. But these legalists were not in a mood to allow that. They insisted on laws rather than taking care of human needs. Bad kine ki riewbat aiñ ki bat triang ïa ka aiñ ba baroh khoit ki dei ban bat. Hynrei ïa kata kaba donkam na ka bynta ki briew, ïa kata kim pyrkhat. This is where Jesus explains to them, giving an example from the Old Testament about David. Dei hangne ba U Jisu u la ai ïa ka nuksa ha ka Jutang Barim shaphang u David. David and his companions were running away from Saul because Saul was about to capture him. U David bad ki paralok jong u ki nang phet na u Saul, ba u Saul u wad ban pynïap ïa u. So there was no food available, so the only option was to go into the house of God or to the tabernacle and have the food that is reserved for priests alone. Bad ym don hangno hangno ka jaka ba David u lah ban ïoh ka jingbam, lait noh na ka ïing jong U Blei, ha kata kaba don ki lyngdoh. Even today, I know it's not allowed. We are not allowed to go into the, open the tabernacle and eat the bread that is there. Not allowed. But then David did that because it was needed. He needed food badly. Bad wat haduh mynta ka sngi ruh, ym shah ïano ïano ruh ban i bam ïa u kpu ba la buh hapoh tabernacle. Hynrei ha kata ka por jong u David la shah ïa u ban leh kumta namar ba u la thngan palat, u donkam eh ïa ka jingbam. So although law forbade him from doing that, he did it because human need was above the law that was prevalent. Wat lada ïa kata kaba u la leh ka long kabym shah katkum ka aiñ, hynrei ïa kata ka jingdonkam jong u briew ba pynim ïa u briew, kata ka long kaba kham halor ban ïa ka aiñ. For example, today we have law concerning baptism. Kum ka nuksa mynta ngi don ki aiñ ha kaba ïadei bad ka baptisma. In ordinary situation, baptism is reserved for priests alone. Only priests can do it. Bad ngi tip ba ïa ban ai baptisma dei tang ki lyngdoh kiba dei ban ai. But in danger of death, say for example, someone is dying in the hospital and there is no priest available. Kum ka nuksa shu buh lada don mano mano ba dei ban ïoh baptisma, ba don ha tmier ka jingïap hapoh hospital bad ym don u lyngdoh ba lah ban poi ha kata ka por. Anyone around can administer baptism on that person using the same formula of the Trinity, Father, Son, and Holy Spirit. Te kum kita ki por mano mano ruh lah ban ai ïa ka baptisma da kaba pyndonkam ïa ka kyrteng jong ka Trinity Bakhuid. Although this is the law, church in some cases allows some provisions for people to do that, because here human need is more important than the law. Bad ha kane kajuh ka aiñ jong ka balang ruh, ka aiñ kam shah ban leh dano dano ban ai baptisma, hynrei haba ka jingdonkam jong ki briew ka long haduh katta, ha kaba ïa kata ka aiñ kam lah ban long ha ka jingdonkam ba kyrkieh ba donkam palat jong ki briew. Once a father was busy doing some important works. Ha kawei ka sngi, uwei father u dang bun kam eh ha ki kam jong u. So one of his girl children came running to him, "Dad, I want to talk to you." Bad une u kpa u don kawei ka khun bad ka la ong, "Ko pa, nga kwah ban ong ei ei kaba donkam ha phi." The dad was so busy at work and he did not want to be disturbed. Bad une u kpa u bun kam palat bad um kwah ban shah pynwit. He was so angry and he chased the child out of the room and slammed the door. Bad u la beh ïa kata ka khun kynthei shabar bad u la khang tdam ïa ka jingkhang. But as he sat down to work, he began to feel that he did something very, very wrong. Bad katba u sdang ban shong, ban sdang ban trei biang, Te hangta u sngew ba kaei kaei kaba u leh ka long kaba bakla. He felt sorry about it and immediately he called the child back and said a sorry. Bad u la sngewsih ïa kata kaba u la leh bad u la khot ïa ita i khun bad u la pan map. Although his work was the most important at that time, here what the child needed was more important than that. Te wat la ka kam kaba u dei pyndep ka long kaba donkam ha katkum kata ka por, hynrei ka jingdonkam jong i khun jong u ka long kaba kham donkam. So at times we also get caught up in these laws, following rules and regulations, following some principles, theories, without having a human heart. Te teng teng ma ngi ruh ngi shah ha kine ki aiñ kiba pher bapher, hynrei ngi pat de ngi klet ïa ki jingdonkam khamtam eh jong ka dohnud jong ki briew. So in the context of today, Christianity should become more and more compassionate, more and more human need oriented. Bad ha kane ka juk ba mynta, ka jinglong Khristan ka dei ban kham long barabor ïa ka jingroi jingpar, ka jingbha jingmiat jong ki para briew. So that Christianity will make a proper appeal to people. It will become attractive for people to follow. Khnang ba ka jingim Khristan ka long kaba khring ïa ki briew ki ban kwah ban ïabud lem bad long lem kum ki Khristan. We may be very strict with our Christian life, following everything that is demanded of us, but then at times we may lack love within. Lehse ngi long kiba pyrkhing bha ha ka rukom im Khristan ka jong ngi, hynrei kaei kaba lehse ngin sa duna ka long ka jingïeit. So the invitation for us today by Jesus is to be a blessing to people and not to be a burden. Te ka jingkhot jong U Jisu ïa ngi mynta ka sngi ka long ban long ba ki atiar jong ka jingkyrkhu ïa kiwei, ym ka jingban jingkhia. In this Holy Eucharist, let's ask Jesus to give us a heart of love, that we may begin to love people above every other law, because Jesus insists on the law of love above all other laws in life. Te ha kane ka Eucharist bakhuid to ngin pan jingïarap ba ka aiñ jong ka jingïeit ka dei ban long halor kiwei pat ki aiñ. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongta ka bneng bad ka khyndiat, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa ba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa ba la khan ha ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ ha u Pontius Pilatus, la sngewbha ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi ba lai u la mihpat na ki baïap. U la kiew sha bneng, u shong sha ka khmat U Blei badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa ki barim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmap ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. 376. To duwai ko para ba ka jingñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingtyrwa bakyntang ko Trai kan wanrah ha ngi barabor ïa ka jingkyrkhu jong ka jingpynim, Nang ba ïa kata kaba ka pyndep ha ka jingmaïa kan lah ban pynpura ha ka bor. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka ïadei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kpa bakhuid tam, lyngba U Khun ba ïeit jong me, U Jisu Khrist. Ka ktien jong me, da uba me la to ïa kiei kiei baroh, ïa uba me la phah sha ngi kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba la long doh da U Mynsiem Bakhuid bad ïa uba la kah na ka theisotti. Katba u dang pyndep ïa ka mon jong me bad pynïoh ha me ïa u paid bakhuid, u la pia la ka kti haba u la shah shitom, nang ba un bthang noh ïa ki saite saitkhum jong ka jingïap, bad ba un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me, katba da kawei ka sur ngi ong. Da shisha me long u bakhuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim, to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, lada la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim, bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jingdang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi ban ïuleh u kpu, ba ngi die da kane ka kuri. Ngi pynbna ïa ka jingïap jong me, ko Trai. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap, ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me, ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ñiew ïa ngi ki bad ban ïa ka khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, Ngin long kiba la pynïaid tylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, ka balang phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ha ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis, u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein, u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim, kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyntiew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingman jong ngi kaba ha ka sngi, bad map ïa ngi ryngkat jong ngi kumba ngi map ïa ki. Wat lam ïa ngi sha ka jingshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka mynsiem. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, nangba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi, wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïaid tylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To ngin ïatreiwak ïa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, suk kito ïa kiba la khot sha ka jingduwai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, hynrei shong tang ktien, ka mynsiem jong nga kan sa ïaid. To ngin ïa duwai. Haba me la pynthymmai ïa ngi da u pud na ka miej bneng, ngi kyrpad ïa me ko Trai, ba kane ka jingbam jong ka jingïeit kan pynskhem ïa ki dohnud jong ngi, bad kumta ïa ngi ïankynduh ban shakri ïa me ha ki hynmen ki para jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ki leit suk, ka Mass ka la wai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 281. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta baroh junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.